Bersyukur nakaslem jong unong san Hima. Usamla Enlang sawian ubadai unong ya side an, bat kumu Education Secretary ke HYC, ula pensyai lingba ke RTI, ke balayo ya ke jubab, ha ke bedai bak jing pentrekam ya ke mid-day meal scheme, hapok ke jela, ya ke ba kilapan jing pensyai napok ke apis jong Director of Pradhan Mantri Poshan Shakti Nirman, kabadai ke shnat trekam jong ke Sarkar India ke bahap apok ke Ministry of Education. Katanat puli putih jong ke seng kelapan RTI ya ke jing pentrekam ya ke mid-day meal scheme, haki skul hapok ke jela, kata ya ki upper primary school, bat ya ki lower primary school ki badai ki skul Sarkar, bat ki skul ki bayo jingarap na ke Sarkar. Kasing lingba ka ni ke RTI ke labu ya ke jingkeli ban panjing syai na ke Pradhan Mantri Poshan Shakti Nirman, ban keli lakatnu ke Sarkar India lingba ke Ministry of Education, bat na ke Sarkar jela, kala ay kata ke pisa, na ke benta ban pentrikam ya ke mid-day meal scheme hapok ke jela. Kala panru ke jing pensyai, ha ke bedai bak ke jing penut pensap, kala panru bakat nu teli ki skul ki balayo jing mentoy lingba ke ni ke scheme, bat kat nungut ki Khynnah ki balayo jing mentoy. Kaseng ke panru ke jing pensyai lingba ke ni ke RTI, baki kita ki marbam, ke baki Khynnah ki diban yo lingba ke ni ke scheme, ke baka Sarkar India bat ke Sarkar jela kalambang ha ki skul bapher ha ke jela. Haba pai ha ke bedai bak ke ni ke jubab, ke bayo nadu usnam arja khat pra hadu arja arpusaw lingba ke ni ke RTI, kalong kebom ya desyo bat ke rukam pentrikam ya ke ni ke scheme, namar ke jubab balayo lingba ke RTI ke Sarkar kala penut da ki spak kelur, nak benta ke ni ke scheme, Henry haba pai bat ke rukam aibam ya ki Khynnah skul, kamlong kumba ki Khynnah ki yo, kat kum na ke jubab RTI, bat kalong ke baduko hadu kata. Usamla Enlang sawian ula ongru, bahaki skul bunsien ki aija tang da udai, Phan bat peleng, kataru kamdei man kasngi, dan ki ba aija arsien ha ke shitayo, bat ki don ru ki skul bakim aija. Shu ula ong bagani kadi ke kam Bamsap ya ke Bhah ki Khynnah skul, bat kaseng kampat la ban pentikna manu badan keti, ban Bamsap, Henry nak liang kaseng kan bud dien halor kani. Kaseng halor kani ke benta kala rai bandit ujor syapok ke Human Right Commission, ha ke bedai bagani ke jing Bamsap, ke badiru ke kam tu ya ke Bhah ki Khynnah skul. Kebanyakan kong ai kublai kerpang EP kenhun jong u nong san Hima kabala kloi ban pedang yang ban bedai bat kan ni ke jing pensyai ya ke bedai bat kan ni ke RTI ke bangalwan bat pensyai kemat jong ke kenhun jong nong san Hima kani ke RTI ke bang nakaliang jong ke education cell jong ke HYC ngila file ke bedai bat ke jing penterkam ya kata ke scheme mid-day meal scheme apok ke jela Meghalaya nakaliang jong kesang ngila file ya kani ke RTI ha ke Office jong Director of Pradhan Mantri Poshan Shakti Nirman PM Poshan kabadai kawai niki snat trekam jong ke Sarkar India ke bahap apok ke Ministry of Education bat nakaliang kesang ngila file ki RTI ha kabadai bat ke jing penterkam ya ke mid-day meal scheme apok ke jela haki skul kata haki upper primary school but ki lower primary school ki badai ki skul Sarkar but ki government aided school but ban kali halwar ka jing penterkam ya ki scheme bapher hapo kani ka mid-day meal scheme hapo ke jela Meghalaya nakaliang kasang ila pani kini ki jingkeli syakani ka tanat PM Poshan ka bedai bat ka mid-day meal scheme hapo ke jela Meghalaya ka first pan ka ba nakaliang kasang ila pan kalong ba katno ka Sarkar India limba ka Ministry of Education kala bat kumjuro ka Sarkar Meghalaya kala alat ya kata ka budget lani kata ka pisa na kamentaban pedirkam ya ka mid-day meal scheme program hapo ka jela Meghalaya but ya kani ngilapan hagini ki sansnam kenti ngilapan ni record ka bedai bat ka jengpulut pensap bat ka jengmang pisa nam taban pedirkam ki mid-day meal scheme hapo ki school Sarkar bat ki government aided school hapo ka jela Meghalaya ngilapan ro ki detail ka bedai bat ki kanu teli ki school ki balayo ke jing mentoy lingba kini ki mid-day meal scheme bat kumjuro ngilapan ka bedai bat ki Khynnah school ki ba dehong bat kanu hajar lani kanu phau hajar hut ki Khynnah puli ki Khynnah school ki balayo jing mentoy lingba kani ki mid-day meal scheme nang ta susuru ngilapan ka bedai bat ki rukam pentrikam ya ki namar ya kini ke mid-day meal scheme ke kita ki marbam ki baki Khynnah ki habban yo kat kum ka scheme ka balamang da ka Sarkar India bat kumjuk ka Sarkar Meghalaya ha ki skul bapher ngila paru ki kumnula
ke kita ki mechanism na ni ta ki atiar ban penklan ni ban budien ban pitikna ba ta ka jing petirkam ya kata ka scheme mid meal scheme hapo ka jala Meghalaya kalong ka bapura bat ka babiang na ta ki khna puli but ngilapan susuro iki jaka stock kita ki jimbam na ka badaban distribute kita ki food grains ki school ba pher na badaban sampat iki khna hagan ka mid meal program but ngilapan ro ba kumno ka ha bede bat kisngi namar hak bede bat kisngi ya ka jing petirkam ya kini ki mid meal skill program hapo ki school ba pher hapo ka jala but nakalyang kasang ngilayo ik jubab hak bede bat kani ka RTI but katkum ka jing pha lingbakan ka office jong PM posan saka sang ngilayo ba ka sanction among hakini ki sansnam kanthi katanu do 8000 khat pra do 8000 apusau kalalong gumni hausnam 8000 khat pra khat khandai session ka central government kala alot kata namar kani ngide basukso sah ni ba kani ki mid meal scheme funding kadan arbanta kadai ka funding ka ba hakaba ka ratio kalong 90/10 kabumod 90% ka funding kadai na ka central government but 10% kadai ka contribution na ka state government but haka arja ka pra ka khandai session ka central government kala contribute hanyo hajar khandai spa arphundru lang ka contribution na ka central government na ka state government kala contribute hanyo spa khandai phuwai lang but house nam arhajar ka khandai arphu prahajar arspa khat saulang 0.45 but naka state government kala contribute praspa arpsau point khat pralang but naka hau arhajar arphuwai prahajar ndruspa nyopsau point 0 point not lai lang but how naka state government kala contribute praspa ndrupu pralang but kin but house nam arhajar arfulai ro kala contribute sipau haja arhajar arfuai afuar session na kalyang ka central government kala contribute sa ka state hadu sipau hajar lai spa san phupra lang but naka state government kala contribute 6000 lai phunreu lang but naka hau arhajar afuar afulai sipau hajar sau spa san phunreu lang naka central government but lai hajar san spa lai hajar san phupra naka state government but how arjar apulai apusau kelong naka naka central government kalau contribute 10,000 sau spa san phunrulang but naka state lai hajar san popra lang but haka session pat jong arjar apusau apusan nakaliang jong ka central government kalau contribute 10,000 prapuar lang but naka state government kalau contribute lai hajar khandreu lang tengka but lada ada ngikan ni lada ngi calculate hakalak semua ni shamba kini ki among nakaliang ka central government kala alat la kumnu nyau phau klur haus nam khat phra khat khandai but haus nam arhajar arphau snam arhajar khat khandai arphau kala alat prapu ar klur but hakini ki we snam kini ki snam ki brangshan ka sokar kalamang palat sispa klur nam ta ban pentirkam kini ki yakta ka medimil program hapo ka jela Meghalaya dai kay gajung pelong jungi ya kasang gajung pelong jong yangi kum kasang banwan benya halor kani ka RTI namar bang yo gajung ujor ban gi iru dala gajung ki khmat bahaki snam ki boladam ma ni baki bubon ki gajung peterkam ya kani ka midimil program hapo ka jela Meghalaya kalong ka boduna bat ka boduko adu kata-kata ni sham bagi dan ki skol ki ba namar ba nakalang kasang ilawat ro ya ka ngilapan gajung kli ki kita ki food items ki ba ka PM Posan ani kita ki agency ki badai hok ban peterkam kami ki midimil scheme ki ban provide ya ki kita ki jembam ki Khynnah Skul but nila shamba kita ki food items ki ba nakalyang ka tadat badai page ban peterkam ya kani ka midimil scheme program hapo ka jela kila incorporate ki babun ba ki food items ani ki badai hok ban sam ban ai ki Khynnah midimil kiba haka kerdan lower primary but upper primary haki government school but ki government aided school but hangi la mention ba kani ka menu ka ba nakalyang jo ka office PM Posan kala ashingi but la ong ba katkum kani ka artia kani ka menu bala prepare ling ba kata ka nesfas ka bare ka way ki NGO ka ba private NGO ka ba engage da ka sokar ka ban pinbit pinbyang haka bede bat ki jembam ki jingdi nam taban sami ki Khynnah pun ki Khynnah Skul hapo ka jela but hangni ngil iba ki items kilang ki babun hadu kata-kata ngil iba hangni la tho sai ba ki tayo banungkong ba ar ba hatayo balai ba hatayo bosaw jong bunai dan la ka jong ka menu ki
hang ni la specify bagi Khynnah Skul kiba day hok banyua ik jumuntai hapo ka mid-day meal scheme program kidi banyua ikta ki jhor ba pher kidi banyua ikta ki soro bat kumjuru ya kita ki ka rukom shat hang ni ro la batai sai ba kadai ban long kata ka rukom shat ka bajanai bat kumjuru la thwa sai ro hang ni ba ki dondu ya kita ka jing ai kita ka peleng ka ba shin stayo rei ka ba susi bat ka ba ngulingo kalong ba haba practically la dangi pej ya kajing petir kami kani ke mid-day meal scheme program hapo kajalangi iba kamlong katkum kani ka kajing thwa ka ba la ni katkum kani ka kenduan ya ka ba nakaliang ka PM pushan kala bu bat kala jubab sakaseng rengi lalap ba ki babun ki Khynnah puli hapo kajalam Meghalaya haki lower primary kata school government bat ki government aided school kumjur ki upper primary school ngilap ba ke mid-day meal kata kajing petir kami kata mid-day meal program hapo kajala kalong ka boduna bat kada duko hadu kata namar ba ngi iba nadu menswa hadu mentahi habang ngilip benjure practically ngilap baki school ki Khynnah gi boyo priang gi mid-day meal ki ju priang tangi kaja udai bat upan bat ki donru ki camp baki don ki school haki shnong ki district ba pher ki bom simula ai watangi ka bamro ani ki ba ai kata ka jingbam tang sin stayo rekat kum kani ka RTI ka bangila file na lingba nakaliang jong education cell saka PM pushan la thosha ne ba ya ka mid-day meal program dai ban ai ba haman ki academic calendar yasma kat kum kambumot ba hakitu ki sngi ki ba ki Khynnah ki habli school kata ka mid-day meal program ro ka dai belong regular ba rei isham ba kat kum kani ka kendon balabu ne kam shim la long kamba la thwa ba labu kat kum kani ka RTI ka ba kila jubab singi bat kani naba kani ka pni ba kadan ka jing ko terkam bat ngimtep mano badan kti ban supply kata ka jungbam syaki Khynnah puli man la kasni namar ba habang ipet ro kani ka mid-day meals program ka guidelines jongka bat ka objective jongka kalong ban yale ban penslori ki Khynnah puli ki Khynnah school ban kinwan sa school nade ban increase ro kata ka attendance bat kumjuru ban reduce kata ka drop out rate hapo ka jala Meghalaya rengi iba dangshan ngi iba ka jala Meghalaya ka dai ka we ka jala ka bala kata ka drop out rate ka jongki kalalong hadu kata khamtam haki upper primary school namar bang ka percentage jong kita ki drop out rate ka increase hadu khat ara da khalai percent ada compare but kiwe pat ki jala hapo kani ki jala not is but ngisham ba kani ka dai ka failure jong ka sokar Meghalaya ka failure hai jong kata tanat ka badai pet namar ba ni subas ni ro ba namar ba kani kat ladang khenyu kani ka kadum kani ka RTI ka bahil ashngi ila thuaru hane baki ki school lani ki ta ki school ki bahap ka government school but ki government aided school ki bayo ek jingmentai nakani ka scheme mid-day meal ki long hadu mentai ki long hadu khadwe hajar sispa khandai teli ki school hapo ka jala Meghalaya kani ka konthop ya borok district but ki Khynnah ki ba layo jingmentai nakani ka mid-day meal scheme ki long hadu hendriu lang prap hendriu hajar lai spa sampu arbut kata kidai kini kadai ka figure jong kita ki beneficiaries ka bumur kita ki Khynnah school ki ba hab ki ba dei hak banyo ekta ka jumut limba kani ka mid-day meal scheme rei kani ka limba kani ka RTI ka bangio apat ka pedi ba kadan ka kando ege jing duko terkam ka ba hadu kata bat kadandu let's say ka jing Bamsap hai ka bedai bat kani ka jing terkam ya kani ka mid-day meal scheme program hapo ka jala Meghalaya namala da kamdai kumta belai ki Khynnah school hapo ki school ba per yo ki jing ujuar nakasang hoat kani ka jing file jong kasang kani ka RTI kamdai bangila file hi damangi ma kidan ki kadai hadian bakal giladan ki nong ujuar sa kasang ki balawan ban ujuar abay dai bat kata ka jing petirkam ya kani ka mid-day meal scheme program hapo ka jala badelor kani ka nong ka bala penbore kasang bangin file ya kani ka RTI bat ka jing file ka jongi ngila kali kini ki details boro andrai ladangi pekpat practically ka jing petirkam ka implementation ya kani ka mid-day meal program kamlong katkum kani ka RTI ka ba katkum kani ka information ka ba nakalyang kasang nilayo kani ka RTI ka ba nakalyang jong ka HYC education cell ngila file kalong ngila wat na do ngia namar hoy malarangi panpal iki snam ki ba kham sharum kala lese kan bojing ya iki ban penbiang ka records dialog kata kanong ram ba ngila pano tang kini kisan snam kata haki nadu arja ka pra do arhajar apusan but kini ki records ki bangiliyo kilong kumbang ala badai ki sanction amount dagi spa keluar nakalyang ka central government but kumju ka state government kila
la contribute kata ka funding nam taban pintikna ya kata ka jing petrikam ya ka mid-day meal program kalong ka baseso apo ka jela Meghalaya kan kom ka jing tep ka jugi mo kene ka jing petrikam ya ka ni ka mid-day meal program kamdei ka jing deko terkam tang hapo ka anong ba sulong ka jing deko terkam nei ka kamjor ba kamtam skithai no kandong kaba ka jingkli ka bana kalyang kasang kalong ba hawan ka thong jong kani ka mid-day meal program kalong ban ban yarap iki khna puli ma khamtam ki khna scholarship pon kondang nginimi sim than ya kata ka interest banyakran habide ba ki khna school hapo ka nong ba sulong namar ba hawan nong ba sulong itep ba ki bun kilong yeng ki dei kilong yeng ki babet ka babyang mo bat ki mi ki par ki encourage bet ki khna ya ki khun ki jongki ba ki school ban scare re sanong kandang ki bun ki long yeng ki ba kham duna ka yo ka kwat tang ki mi ki par ki encourage than ki khun ba ki school bat kani ka pelong no ki khna ba kin drop no ani kin pep no steng pore ka ta jingpuli ka jongki re kat kom ka thong jong kani ka kat kom ka thong jong ka mid-day meal program bat kap kumro ka nutritional norms ka bala la provide ling ba kata ka National Food Security Act arajar khalai la tho sai ba ka objective jong kani ka mid-day meal program kam dei tang ban ong ba pensionary ki khna ba man school ani ban kin biang kata ka attendance ani ban num ban pinduna kata ka drop out rate re ka thong jong kani ka mid-day meal program ru kalang ban pindikna ba ki ta ki khna ki nyo kata ka bam ka babet ka babyang ka jingbam ka bala ban tai ka met ka phat ka jongki bat kat kum kani ka kat kum ka norms ling ba ka National Food Security Act arajar khalai la batai sai ba hakpo ka mid-day meal program we khuna kata haki primary level ude banyo ek calorie sauce pas and program haka shisngi haka jimbam but haka protein ude banyo khat ar grams but haka upper primary part ka calories jong we khuna school kadai banlong news pa grams but ka protein part kadai banlong 4 grams but ladangi but kani ki norms kalong ban pitikna bu we pat we khuna school hapo ka jela Meghalaya we pat we khuna mo bodai nong sonong jong jela Meghalaya bat jong kari India kinyo ekta ka jingbam ka bala ban tei ka met ka phat ka jungki ka bala ban tei ka jingmut ka jing perkhat ka jungki khnam ki lapat ban minat ban puli ha ka jing puli ka jugi bat khamtam ban kiu ha shakmat ka jing puli ka jugi rengi iba ling habangi lej nakaliang kasang habangi yo ka jing tep nakaliang kasang ilap bangi sham ba ki school ki ba provide ikni ka mid-day meal program hapo ka jela Meghalaya ki atang da ka udai uphan bat ka peleng sin steyo lada kalong hakni gurkom hai kata ka nutritional value ka baki khna ki de banyo bat kani hi ka kta ya ka kwat ka khya ka kta bat kanumla ru ban develop ya ka jingmut jing perkhat juki khna pule bat kanumla ru ban develop ya ka met ka phat juki khna pule katkum ka kenduan katkum ka thong ka balabu da ka sokar India nagalang ka sang hadin bangilayo ay kani ka RTI kani ka tang bangi skwa ban pensai pai ba lamar da langim pensai pai ba ki pai ba kinum tep ese ki dan ki kenhuan ki ba lese ki ba ya thmu ban lekai bat ki khna pule ki bai thmu ban lekai bat ka jingmentai bat ka scheme ka balamang nam ta ki khna pule tang nam ta ban mentoi simet bat de lor kni kanong ram ban akalang sangi hab ban pensai pai ba khnang ki pai ba kin tem ki dong punya jing school kin tem bat kumjuru ya ki supply ki budan kti lese ki bomla ban supply ya kat kum kani ka kum ni ka kendon ka bala set out da ka PM poshan ki de ban tip sha banang ni khmat kasang kan sambodian haman ki school bangila jo ban jurep ki school bat lingba kan ka RTI ka bangila file ru mata kasi nginim song klikti panagalang kasang sa file ru ka complaints ka Human Rights Commission ha ka bede bat ka jubum yo jong ki khna pule katkum gini ki kendam bala buah kan ka mid-day meal program ya kita ki jembam ki bede hok ban yo ki school ba fair haka justru jong kasang hoi mentang ngim pa yo kita ki substantial evidence ma ban pintikna ba manu badan kti ban Bamsap ya kan ka pisa ka balamang hadu kan ni namar ba lading ipe ka record sani ka pisa ka haka system na kalyang ka central government kata ka lingba kata ka 90 by 10 ratio 90% ka contribution na ka central government kala contribute ki prapo klur saneng mentah hakini ki arai semne kala contribute de ki spak klur saneng but dari ki spak klur ka pisa ka poi sepok ke jela Meghalaya rai belai pat ki khna ki tang ya kata ke jimbam tang do dai uphan bat kaja bat kataru ki don ki singi bagi khna ki mio ekta ke jimbam ka ba ki de hok banyo bat kani ka pri ba kadan ka jimbam sap ka ba serkai hadu kata ha ba dei bat ka jing peterkam ya kani ka mid-day meal program hapo ke jela banagalang kasang insa shimi kilat kilinti ki batinge bat ka sinjam ka bankong nakalang kasang kalau mengin file sa Human Rights Commission ban ha ba dei bat kani ka jimbam sap
bat ka jing kini no ye ka hok chung wei pot wei khuna ubri hok banyo ye ki jumun tai limba kanik mid day meal program